Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin shet noh da une u piat kachuri. Une u dei maida shi pela. Nga ai phi lah ban pyndonkam da kano kano ka pela ruh mo. Ai lang bad ka mluh khyndiat sa kynruh. Hadien nangta pat ai ka umphniang. Phi lah ban ai da ka ghee ruh ne da ka umphniang ruh. Te khleh shuwa kumne ka ghee bad une u maida. Phi lah ban ai shiteng maida, phi lah ban ai shiteng ata ruh. Hadien nangta pat ngin sa ai ka um. Ka um ngi dei ban nang ban antad ïa une u jingkhem une em. U maida um dei ban ba kan long kaba jem palat, ka dei ban long kaba biang. Um dei ban eh palat ne ba kan jem palat. Te kane ka la long, te ngin ïa buh noh shipha 10 15 minit ei, ka mat rest. Kane pat ka dei ka utu besen. Nga ai saw shamoit ba heh. Te shu sdieh tyrkhong kumne shuwa. Haduh ba kan da la jah tu ka jingsma besen dei. Kane ka la long. Nai pyning ne nai pynsaw ruh. Tang shu la jah tu ka jingsma besen te pynlip noh, te pynlait noh ha ka bowl. Kane nga la pynlait noh kumne. Te ha kane ka karai pat nga la ai umphniang khyndiat ar shamoit, ai jira shamoit, une u hing ai tang shi khmut shamoit, king shiphang. Hadien nangta pat sa ai sa u shynrai, sa u samken. Sa king bha haduh ba kan da milai. Ha kane ka por em ngi dei ban pynrit ïa ka ding mo. Ïoh ka ing tu masala ei. Te kane ka la long. Te mynta pat ngin ai une u piat. U piat dei ban ot ba heh dai sbeit kumne. Ïa une em ki shu ong u piaj ka kachuri. Te u shu don utu u alu kachuri ruh don. Te tang u masala kachuri ruh don. Te ngi pat mynta ngin shet une u piaj kachuri. Hadien nangta ne da la king tu shiphang, da la milai bha. Te ngin sa ai noh utu besen ba ngi la dep pynkhreh, la dep roast shuwa. Sa khleh bha haduh ba kan da la long. Sa ai pat une u amchur shi shamoit. Sa khleh bha. Te mynta em ngi dei ban pynlip noh shuwa ïa ka ding shiphang. Une pat u dei u kasuri methi nga ai shi shamoit heh, da phim don u kasuri methi ai da u sla dhania ruh ka long. Te mynta sa pynmeh biang ka ding, te ma dei ban pynrit ïa ka ding. Tang shu la sma u bih mun mala tu kasuri methi la sngewthuh hi. Sa weng noh ha ka pliang ba kan pjah. Te une pat utu ba ngi la dep khleh em tu maida. Te shu pyntylliat tang tu barit kumtu mo. Nai pynheh re. Te sa shu stuff noh kumne, thep hangtu hapdeng beit kumne. Da leh jai jai mo da dei ban nang ban leh kumno. Leh kumba nga pyni sa peit. Sa shu sop beit kumne kumba sop momo, suk ruh ka suk bha. Te dep nangta pat sa shu khem noh kumne kan, peit kumne. Te dep nangta pat ngin sa ïa tylliat ïa une. Por ba tylliat ngi dei ban leh jai jai da ka kti kaba sting, ym dei kaban pynleh eh. Leh tang khyndiat hi kumto. Kane ka la long. Te ngi dei ban kynther bha ïa utu maida ne u ata ba bit nalor mo. Te ka umphniang nga la dep pynkhluit lypa. Ka umphniang ngim dei ban ai da kaba khluit tar tar mo. Peit kane phi i em ka long medium, ym dei kaba khluit eh. Da phi ai da katu ba khluit palat pat kan ym ih na shapoh. Kan shu ih tang nalor, kan ym ih hi nalor kan shu ing. Te da ngi shet jai jai pat kumne, long kan ih bha naduh napoh haduh halor kan long crispy bha. Shu theh umphniang nalor kumne. Peit kane ka la long. Nga la kylla ar lai sien to jai jai. Te mynta ngin ïa weng noh ïa kane. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Sa ïa pyrshang ban ïa shet kumne mo. Sa batai kumno ka long. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.